ko himen ko para bayit ha utray Jesus Christ minda kasngi kabalang kakin maburom ya ka kadrin bakuit na siena kalalong kakun ba arpusan na kiingasem hapadeng arpusan ngut kikun kalong kabakadu but kaladon nadu dankna kaladon ka jingang nut kabapalat panid yaw jisu kala im tang laipo laisnem la kaya ka kadlais pa sa pohinyo but kalayap kadlais pa prapo henre hakane ka kindiat por jangka jingim jangka kala roistet haka jingim mensia kala pension nongrim ya ka jingim jangka haw jisu kala board ya ka jingim mensiam na kiseng Dominican henre kampat long renium kala im kum repaid ba henre kala don ka jingi kai kaba jilliu wat lada ba kamlong renium wat lada kampat don ka jimpule hadu kata kumba ki briu ki pule kala don ka jing start jong ublay Hapoh jangka kala yid ya ublay kala yid ya ujisu but kadon Hapoh jangka kading jangka jingid ki syait ong kalang ka Kynthei badon ka ding jong men siem bakoid but ka syait hikai ya ki briu baro bandon ka jaka kerpang haka men siem jongki ngide bandon ka space haka men siem naga bendau jisu ngide ban bu kerpang ya ka jaka haka men siem jongi but kala kendu ya ki briu dahaka haka jingi kai jongka bangide ban perkat kumba perkat uble iyangi ujisu udon ga jimperkat kerpang halo jongi vai pai vai bad ngide banang ban sautu kumba yo i ujisu iyangi kumno ujisu yo iyangi kumno ujisu ukme lendi halor ka jingim jongi katkum kata ka jingkme lendi jongu jisu ngide ban im ya ka jingim jongi da ka babu ya ka jaka kerpang ha ka mensiam ka bangim de ban ai yano pat bad kaneka kyadrin bakoi kala long ka bariu ble palat ka syait yo iya ujisu markama ka syait yakren badu jisu bad naka taka jingyakren jongka ujisu penpau haka yaga jing start jongka bane bad haka por bakai im kalong ka por ka perte kayat kindram kalau don pun ki jingjia jongka jingdum haka perte hapadengi politics but ka imlang sala henre kalalong ka bashlur hadu kata namar kala pension nongrim ya ka jingim jongka halaru jisu haka jingit pat ka jingshakri jisu bad kala long ka bashlur hadu kata baka kloy ban toshiti haupa bakoi u grigari bakadway ban penkendria ya ka jaka shong jong upa bakoi na Avignon sha Rome bad minta upa bakuit Vatikan ngidon ha Rome minshua ka jaka shong jung upa bakuit kadon ha Avignon ha France ba de lemba ka jingslor janga de lemba ka jingi shirhem janga yaw jisu ba de lemba ka jingim bariubele janga kalala ban kren slur ya upa bakuit ka shaisneng yakilindo ka shaisneng yakibishap kasai ya ki seng riniam ban pinbaya ke jingim jongi bakala kendu ya bar ki brio ban im ya ka jinglong kabakoi kamde kabastad kabapule bun ke baro na ka parte henre kala im ya ka jingim brio balai ko himen ko para minta ka balang ka kot ya ka
ka nungikai bakrau jangga balang, doctor of the church. Kaya ka ba pelong yangi balong gi doctor jangga balang, balong gi bastard jangga balang, kadai ke jingade jongi badu Jisu, amde ka pule ka puti kabangi pule na kene ka parte henre ngide pan pelut ya ka por banang ya ka jingmod jang oblai compare ngi im katnos nem kala im tang laipos lais nem henre kala kala lang record bakata ya ka jingim jang ka balang bala yarap ya ka balang pan penbet buon ke benda namar kane kalong ka record badon ka ding hapo janga Kynthei badon ding Hapoh jangga. Kynthei bala id yau Jisu. Ngide bandon ki kun ki bakumne hapadeng jangiru. Ngios ngo naka jimpule naka kam jangi apostol syapang u Barnabas. Ulalong uway ubruyo badon ka ding ha ka jingim jangu. Bala yeshirhem ya ka balang. Namar ba ula yeshirhem ya ka balang u kloy banaiti lut ya ka jingdon jingem jangu. Ula kershan ya ka balang. Ngilaban kershan ya ka balang habun gi rukam da ki sap ki pong. Ngim don kam balong gi bala pule bun gi ke baro jangane ka perte. Henry ladang ilong ki ba pinrandi ya ka jingem jangi but ka saindur ka jango balai ka jingit ka jango balai Ujisu in Kynthei buram yangi. Namar kane kalong ka Kynthei ka baduk ka bana nongkendok henre utrai ula traikam Hapoh jangu. Ka Catherine bakuit na siena ka ai jingkermen ya bon mood ki kinna Kynthei kinna samla. Lese don pun ki ba anur ngimpat don pule ka puti ngimpat de ki kun na ki ingasem ba barispa. Henry, Ujisu ulaban trekam haki donur jang ki beriu bakloi ban ya trelang. Nios nguru haka gospel mindakas ni Ujisu kren kumno ya u Nicodemus. Ba ude ban kampin kencang ya ka jengem jangu katkum ka sur jangu mensiam bakuin. But ude ban nangru ban no ya ka jinglong jang ka do. Badai bantre haka jinglong jangka mensiam. Ka Catherine bakui na siena kala kaloi bantre bat ka jinglong jangka mensiam bat kala kono ya ka ler babe Hapoh jangka kala kono ya ka ding bamme Hapoh jangka haba kala stang ban penkalang ding Hapoh jangka da ka jingkoi jangka kala kendur ya ki kon samla ban im ya ka jingkoi kala kendu ya ka balang ban batriang ya ka jingkoi bat kala on habang idon kata ka jakka kabangi ai kerpang hau Jisu haka donod ngin kalalong ki brio ka bakoi kala ai ya ka jingi kai ka ba jilliu na ka benda ka balang te bale ka balang kala kendiu ya ka kadai namar ka ne ka daw ka jingi kai jangka ka jingim jangka kadang ai jing slur yangi kumba ngius ngo u Barnabas ulong ukun jangka jing tengen jimpen tengen ka Catherine kalong ka kun ka ba pintengen ya ka balang ha ka por ka balang kala yard kinrung kinram ka jing huri hura bat ka jing ya per jing mod but bun jaid henre ka jingdon jangka balong bakuit kala wanra jingkala ha ka balang pet hadu katno kawe ka Kynthei kinna samla ba nongkendong kala ban kata ya ka jingim Hapoh ka balang hadu upa bakuit shadu upa bakuit kala nuod ban to ya ka shiti kane kalong ka jing slur jong ki ba embadu Chris bakongo ya u Chris bakloi ban pentre kam ya u mensiam bakuit balong ki ba syakri ya ka balang balong ki ba influence ya ka balang ngidon kam ya ka ne ka bor Hapoh jongi iwe pa iveru ngide ban penpa shushu ya ka inner circle Hapoh jongi ya ka bor jongo pale kade ban trekam Hapoh jongi u Nicodemus ula stang ban sawutu kay ka bo Jisu ula kendu iyawu banang jan bad ka jingim badu mensiam bakuit badu Jisu udang kedau iyawu habang istang ban im hakane ka dor ka jingim jangi kan kala
ban ngin sestang ban kindiu ya ka balang rengka badu Jisu kumba ukun ubriu la syaiab halar ka dimpana kalanga jingshai naga benda jongi ngide ben bud ya ka nega jingshai kalamper ngilong kikun banangno lada ngilong kikun bakloi ban wad ya kane ka sur ba Hapoh jangi ngin kerlalong kikun gi batimai bakta ya ka jingim jangi marjan marpa bakta ya ka jingim jangi para samla bakta ya ka jingim jangi para longkumi bakta ya ka jingim jangi para ramba kumba lakata bun ngud ki rikuit ha ka balang Jisu kot uveringi vai pai vai ban kinti burom yalade dap dakane ka ding ngide banlong Kynthei badon ka ding ngide banlong ke shinrang badon ka ding Hapoh jongi kalam kane ka ding kam mindoi ban im ha kane ka parte tongiru nginduai kamdame ha kane ka ayam paska kabangi penkare na ka pinta ka Pentecost ngide bandon ka jingang nud man kasngi ban pinroi kane ka ding bangilong ki kun pa penklang ding Hapoh jongi kum ka kyadarin bakuit nasiana Jisu bait karku kardo yangi pensle yangi bangindup la ban impura ya ka jingkot jome bunsin ngimju pintengen yano bunsin ngimju yarap yano bunsin ngimju pinslur yano henrengi kot ngi karpad ya me Jisu banai hangi kata ka jinga e bakap dakaba shanya khame ngilaban job halor kie baro en ya ro ya utrai Jisu Christ Amen.